Flash pun phi prolog tu baju kursian na kapor ya kan channel chunga mentang akwa ban pen I shapi ya kawai ka jingja ka ba sosi ha ka ba kawai kalong ying ka balamat ka jingjar ha ka ba pa ki khun ulak lat no na kan ka perthei tin na kata kadau kakmi kamla su wat ban kshan dalade kahap ban karpat iki khun ban netrelang na kamta ban pendap ya ka jakpo khamtam kamakan kapor thei ka ba wan ka de khlam ka penthut ka de kalai ka wan ban kamai ka ji ban ka dan do ka jing shibun na kamta klong ying no sem ka joki bat kane ka jija kala jia ha ka than khar asnong kata kadai ha ka wei ka snong ka ba ka teng ka snong ksai khar asnong ha ka bang ye tip ba kadai ha po ka than sora bat kane ka jija kadai ka balja ha ka ying ka sam jang ikong klara soklet bat ha ka ying ka sam jang I janata soklet hi dalak jang khmat wala da kidai ki khlung ban ane ki khna makanaru ki trash dam hado kanu na kamta kayin kasem ban na kamta kaching ka ba ki kando ha kaching jaki te kamtang ai khoblai na kamta jopi baro iwe bapej akan channel jonga ada don na pran jopi ka badon kamen sim panyaram na kamta kane kayin kasem sobha comment support Bless pun.